dayak Hak jinglej ban budien bat ka jingja jong ka miet khatsan trik nailar halor ka jingsha lun mau ki yeng kisam ka jingsha pinchulor ki jingdon jingem kunthop iki kali jong kilat pathai kubor hamolai nongkwar ki pulit Central Reserve Police Force CRPF ki badon ya ka ketem trikam jong ki hamolai nongkwar kumbalami ki jingkno na ki babun balang ka kunhon uslong miel ki lahiar ban lej ban yet iki jing shisha ban nakani ki jinglej ban lum jingtep la sngoth pakadei ka jingbomla ban te la kami jongabor sarkar jilla namar hagate kamiet shimla don weiru he officer sarkar ki he pulit lani ban don kinom ikmat ban penjai jai ne batha ik CRPF ba kimdei ban pin ibor hagite ki chaka khamtam haba ki paidbah ki dang satsa bat ka khubor sngosi jonga jingsha set yap uba cheresta feel thank you haki pulit hak step jonga khatlai tarik nailar arjar arpuai Dia mengambil pecah suri sekendang malah cuan di rumah ini. Kamera tiap berbon saya tiap lama kelum. Dia duk berjam tu nen tu pos stem ajur hajing kenan. Las tu kerjanya kong mau ajur. Tidak karya mas tu kamera. Rem ni tu tip show. Las kandam bila di sisa. Sebuah kamera. One bed bom bed akan adalah hadir nak tahu ayu bed kurang itu udeng kan. Itu ding laki itu CRP laki walang jauh lah bom kulmar kan taruh miset apa bom kakit dalam kawai kakit kamlang ang ban ayu ya rong kan rong ya tendung baik dan te ubah ayu menimit baduk kan untuk jadi upat itu ubah ayu dan te ulapat itu laki Kumbashi podunai kena setengah sedang mo tambah long kata kajing sedang banjur kaja ka kumbashi podunai tiga kalon ka bos hang ni ngatrai kadon kajing kong mau ni antep mo tambah long ka so kan ta ka kalan ka bos hang ni marta ka por ka shot sakani ka light tiga shot te ngafu phone sha MSB on ban pelip ka light tenan tu pada hanta sakit lagi CRP kawan banyak tanya tak kabas ya kata kabas kata ngatrai kata kabas jangkina kalau antep tambah long so antat kan te kawan bantan ni kata kabas kita tinggal try kini di kena try ki yakhlutnya kuno ya kawal tu CRP pada ngatrai umjo kita ukhlut kidon kini ki bayar pet narut ya dalam kini long kami ki pet narut untuk ki bejo CRP nang pe udah dam thau bete dah thau kawang baik kan kati ka jaga bok ni itu ibentar kero antai kati ka jaga bok kawang te kadi ka kampra sangkanya kadi ka kampra kata pola dan bakia no natu suaya kata dai namar kelas sedang kata kajnya shot ini kalai ang ni tini lai tiap iskam rasum barok ni tiap iskam rasum ngemnut shot te ngemnut shot baru shin miet utau CRP tau thang sekita ki kena rokum ta su CRP rokum ta te ulet ngafrai mentah step ngatip ya kata baulah satu penpat terkait hang tu hang ni hajong ini bahikai hane huru la penpat ka kali jongki nanta sa kata kedukan jong itu bedi dukan hang turu kata kajing khang apa ngadon hang ni apo molai nongkwar hadien te ki kenta ya ka bak la don ki jingja jong ka jing penchong sir ka jong kita ki bor ki balap bu da ka sorkar baki bla bu ya ka jaka shong ka jaka thia ka jong ki hang the harum nakani ka jaka ka bangidon kata kede kita ki pulit CRPF bat kata ka jingja nen ka sngi henen ka miet ya ka bangin tip ka jing shisha ka long kumno ngidon hang ni mta bat deputy rang ba snong ani to assistant rang ba snong jong kani ka snong ya ka baun batai khindiat kai ka jingja kumno ka sedang bat kai ka ba pelong ki paidbah nang snong nadu nang tenalat untlong kadu sakini ki jaka ki banga kedo baki don na ka jing song sir ba khindiat lada phila pan yutu kumno kani ka jingja kala sedang nen kamiet kumtu ka pual kumbas poduna tigladon ki jing ya kenat apdeng jong ki samla bat kini ki CRP te haba kini ki samla ki la ya don banya ap kini kilat namanta long gumba phila yo sngohi ki jingja kini ki singi ke jing sa set yap jong ba she ba gumju ro ti ki border issue ti ki lapan sat lapan khlut ya kini ki samla jong ni gari ke jong ni bat kum ha ni ka pual kini CRP ki wan bat penserai ya ki kena samla te hata ka pual ladon ke jing ya kong mau
Bah kata ke jing ya kuang mau CRP ke la yami ba kadang kakam CRP hang ni mulai Nongkwar blok 9 ti kia dan bun ba CRP hang ni pok kam ti haba ki yami ni CRP nang ti na pok kam ke lawan banyak be ek kena ande sim bam yo ek kena ki ba kuang mau ti ke la dusman ba ek yeng jong ki brio ki badan hang ni harut surang kelai kong mau kelai ni CRP yang ni yeng lagi beliau kelai bom ni sekali kelai bom lo yang dukan kat ke badan hang ni lentar jong ni ke surak ba ni apa blok 7 blok 9 ni te kini ke jinglet jong CRP ngap condemn nama ba haba ki mio yu beliau balik beli kendesman ki yeng ki buai pat ki beliau ki badan ki basak hang ni ke cakap kini kami hap nuru kini kalau ke message government bakal bantek lakam yang ni ki bor jong ka yang ni ki pulet bagi CRP haba kiat ban patrolling ban penjenja de paidbah kum hari ni ki puan ngidai ban lo bai pulet ke de banyadan sendak paidbah banyadai paidbah ni ki jingja ki basni ndai menta pada daki hi ki lek kela ba ki bom ki ya ki yeng ki sem ya ki dukan ba ki bom ya ki brio ki bam dan ti ki balui tengok kani ngam so ya ha condemn ya ki jinglek jong kini CRP ba jong kini ki badai hakabor jong kaan ki bapet bayar hak god ngelatih berkata ke coffee hour le kata ki kena ki balik dong ngimtip ngimlam mangir nang sinong ngim yo ha kamit kedum ngimla ban i ta kena ki kong mai kata bos jong CRP henre CRP pada haba ki mio ta kena ki dusman ba ni ki yeng ba ki nong sok sinong jong ni sinong jong kami ha nu laban itu ini nak jing thermau ko jong CRP hoi kuma pila batai ba ki don ki khna ki ba thermau ka bos ko jong ki andre ki CRP nang tin pok ka kam ko jong ki mi ban yak ma pat yak snong ko jong pila ban itu ka jing julor ada pila la ka don kanu no ka jing tep ka ba nak liang ki nong snong ki la pentep sa ka snong ya ka jing julor jong ki yeng ki sam ni ki kali nak kata ka jing bom jong ki ha jing julor kalau ngablabuan ki lapal ki yet gitar ki badan hapok ka yeng ni ki bria ki lapal lon kigiat jong kali ki lapan ki dukan lo labun ki serta ki lapra ki laduk bagi hab mansna jing jular kalau ngelabun hi ngipat akses ya kata di sibet hi lawan lang video ye bayi amel ngin saya akses ki jinglut barokhat ngin salam pentip ya fi kita jinglut jing luksan barok banga kerpat sorkar buat ki ni jinglut barok kade bansil nama umdai bagi kena jongi kelek nama CRP ki kena ki hana bagi di ki kena samla jengi nai bakwang ma kelai ki yeng lengi dan lele ru ngemnget ya kata bagi kena hi jengi genum kawang ya ki yeng jong ki para dok para senam le de hi CRP bo mio ya kena ki bo uyale te dusman pat ya ki yeng jong ki bria ki bam tep ya kene aduh kanu kenta kata ka jing thermau ko jong CRP ba unwan her thmai phi kala ne po kani ka snong ka jong phi ada pila adang malai saw kenta nado ta ka pos fo baje imat haduk si baji siteng kita ki por don em ki banwan nak liang ke sorkar la do ongno kita ki bana po ke DC office kumjur tau video belum ya kirang basnong jongani ke jaka ka pemerintah ya amdan bukan menuru takamut nagaliang jong office yang DC hem dan bawan mi kamut kilasu bet ha si ba lai lan kini ke CRPF to don em pat ki pemerintah kata ka jingja dip gue mensau ngi payo jing tip kata nama ngiro ha jing dum yang yami than banyawan ha kata ka jing elek jong ki ngimnut banyak tur sekhmat mengingi hap cepet na jangan ti jing mensau dah duk mentang ngi payo khubur dan yang bermensang pat tiam kata Peti ketok hajrong rumah. Cakap. Satu haji. Sekali dia yet mukor. Masuk dia kurang benar. Ayo limau kejong. Oh jong itu. Bakani ka de ka surjong paidbah hato ka dorbar snong kan song nem ban yaki si sendon pat akhirnya kentim ta kumba ki por ki mamichwa ki ba ka dorbar snong ki buteng yakni ka jingdawa badi ban weng yakni ki kam CRPF hangni Nongkwar bat kumjur hangte hapo hangte hapo maulai badan te hapo jingkeng maulai kan don nem kum kata dakwe ka sorbet ba kani ka kenti de ban weng yakni kam CRPF sementara yang layo jing tep ba video la fun yang basnong bang ya don kejingalang puas si baji hang ni puas secondary high school jongka mulai Nongkwar te
hot aduk puan mensua kelapun ba jing jakat badan ginu giban dan curfew kini gi jakah he bang syak he ban tak kini gi ju jakah kani ba katai teh haneng te naduk macam lai le lai ki bang nu pha weng na tu CRP nama kami hi jing keluman ni gade jing don yang tu CRP hang te ladang lala ban weng na tu CRP hang te tak puan saya macam suk sangsan re lada kat bu tu CRP dang dan hang te temut ngin mat baik gini jing nang ni sakmat ru kat badan gini ki curfew ki ban ngin mat baik gini gi ju jing tengah kat pat ru ya ki nang mi khamat jongi ki badan apa ka sorkar hukum ju ru DC badan buram ba ni kepat bakin weng na ti CRP kam khnang bangi gi nang sang ni mulai Nongkwar ngi yo macam suk na nang ni sakmat mereka badang dan hi ti CRP hang te ngit scam bangi num yo jing sang suk lan nur Tengah paidbah play osngo ya kata ka jingkren na kaliang jong wasistan rang ba snong ya ka bola pen sngo bakani ka sien kan dei ka jingdawa ka baklan ka jongki banweng no ikni ki kam CRPF nang ni na po maulai bat lada ka sorkar ka kwa ya ka jing song suk kumbaka kren maka ong baka don ya ka jing tmu bon wanra ya ka jing song suk nget kum kita ki bodon ya ka bor bakin wen kisen don ya kini ki kam nang ni na po CRPF bakin pin ken riapat sakibi ki jaka kiba ka sorkar hi ka don la ka jong kalinti kumnu bade ban le ngadon hang ni hapok malai Nongkwar nang menta ban wanra ipi ki jing sia nam ta ki jingja ki baja nen kamiet hapok kani ka snong